Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Nga ngeit phi baroh ki nongkyrshan jong ngi phi ïa don ha ka jingkoit jingkhiah bad phi ïa biang ki kam ki jam jong phi. Ba lada phi don ha ki jingeh bad ki jingtynjuh, wat duh jingkyrmen, kaba bha bad kaba kham biang ka ap ïa phi shakhmat. Ngi la sngew blaw bad sngew kynjah shibun ïa phi baroh ki nongkyrshan namar ngi khlem lah ban wanrah thikna ki jingtip na kane ka channel. Lada phi thrang ban ïoh thikna ki jingtip na kane ka channel, sngewbha pynphriang ïa kane ka video bad wat klet ban like bad ban subscribe ïa kane ka channel. Ar snem mynshuwa u Messi u la pynlyngngoh ïa ka pyrthei da kaba mih noh na Barcelona bad leit ban pynïasoh sha ka PSG. Bad ki khubor mynta ki la phriang bad ïaid shait shait ba u Messi un mih noh na PSG hadien ba ka kontrak jong u kan kut noh ha u bnai ba hynriew mynta u snem. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, shano u Messi un leit ban pynïasoh lada jia ba u mih noh na ka PSG tang mar ïa kut ka samoi ïalehkai mynta u snem. Don shibun ki klub kiba thrang ban ïohsoi ïa u Messi bad ka shong sa tang ha ka mon jong u ïa kano ka klub un jied. Hato un jied ïa ka pisa da kaba leit ban pynïasoh sha ka Al Hilal, ka klub kaba la tyrwa haduh 400 million euros ha ka shisnem? Hato un leit phai biang sha ka klub rim jong u sha Barcelona, lane un leit noh sha Amerika namar ki klub na katei ka ri ruh ki thrang ban soi ïa u? Paralok, ngin ïathir ïatai shaphang kane ha ka video kaba bud ter ter. Bad kumta kynmaw ban share ïa kane ka video bad wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Te ta ruh ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.